Ka jingkwah u paidbah ha ka dorbar synrai, ki mat aïu ki paidbah ki kwah ïa phi ban kren. Nga ruh nga kwah ban ai jingkren shaphang kane ka dorbar synrai mynta. Mar balei ki nongmihkhmat jong ngi i ma ki matlah ki dkoh. Mynta la don hynriew tylli ki bnai. Nga i ba kane ka MDA 2 kam don ka jingtreikam ban bah khlieh ïa ki paidbah. Khyndiat synsait ruh kam don. Te ngi sheptieng ba nadien kane pat ki nongmihkhmat jong ngi ha ka por ba ki wan thep vote, ki kular ïa ngi ba ngin leh kita, ngin leh kane, ngin leh katai na bynta ki paidbah bad ka ri bad ka jaitbynriew. Kum ïa ki seng bhalang ruh haba ki la shim ïa kane ka kynti ba kin bah khlieh ma ki, ki dei ban peit ïa ka ri bad ka jaitbynriew, khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew jong ngi kan ym poi ha kano kano ka jingma. Bad nga khmih lynti ruh ba kane ka dorbar synrai mynta ngi kyrmen ba ki nongmihkhmat jong ngi kumba ki kular ki dei ban shimti hok. Shuwa ba kin leh kano kano ka kam, ngi dei ka ri Khasi kaba tip briew tip Blei. Te shuwa ba kin bam ïa kano kano ba kin peit bniah ïa kata ka bynta, ki dei ban ainguh nyngkong ïa U Blei. Namar ki dei ki ri ba tip briew tip Blei, ki dei ban shim ïa kata ban rat dyngkhong nyngkong ïa kane ka jingeh jong ngi ki paidbah. Nyngkong eh ïa ka surok. Namar ngi kiba wan ïew ngi la shem jingeh shisha, ngi peit ki surok kiba la bun tang da ki thliew ki ar, ngin da leit ïaid lynti mynmiet ruh ki rot ki mih sha surok, ym don ba peit, ym don ba khmih lynti ïa kano kano. Khamtam ïa kane ka thaiñ Ïew Mawlong lei lei la i ma, da slap ruh ym long ïaid, la bun sa ka jingtuid jong ka paikhana ka septic tank kane katai. Sa kawei ruh ngi ïohi ba man ka por ki kem ïa une u drugs, u drug kim ju pyni ha kano ka rukom ba ki thang, ha kano ka rukom ba ki bret. Hynrei ngi shem ba ngi i da utu u drugs ba ki kem hi ma ki, ki supply kylla hi da kiba bat aiñ bat rule. Te ngi khmih lynti ba da ki lah shisha kata ka sorkar MDA 2 ka dei ban lah ban rat dyngkhong kumba rat dyngkhong kiwei kiwei ki jait jylla. Khnang ba ka ri bad ka jaitbynriew, ki khun samla jong ngi, ka lawei jong ki kan poi sha ka jingbha nadien nangshkhmat. Kawei ruh khamtam ki hospital, ngi i ba bun shisha ka jingeh, kumta ma ngi lei lei kiba bylla mynsngi thied mynmiet, ngi shem jingeh shisha ba ki hospital ki bun tang ki hospital kiba ngim don kane, ngim don katai, kam don kane. Sa kawei ruh kim peit bha ïa kine ki jingkiew dor jong ki marbam. Ngi ki barit baria lei lei, ka jingkiew dor jong ka marbam la long palat mynta. Naduh ba mih u bnai March haduh mynta la i shyrkhei. Phin peit ïa ka gas ne, phin peit ïa ka umphniang sharak, khamtam lei ka umphniang sharak. Ngi ba thang ka umphniang sharak ngim ïohi shuh kata ba ong ban ai da ka card ration, ban leh da kane katai, ngim ïohi shuh. Ka shini ruh ba mynshuwa ngi shu ïoh kum ha ki card BPL ïa kitu, ba i sam shini sam dai, kitu ruh ym don shuh. Shano kitu ki jingpynmih kiba mynshuwa kiba kular ma ki mynta ki pynduh kynsan kumne. Te nga kyrmen ba kane ka sorkar ba mynta nadien nangshkhmat ngi kyrmen. Kawei ruh ki la buh khun khatduh ïa kane ka them motor lei khamtam. Ngin lah shi ngin lah, kin lah shin lah, hynrei kam poi shano shano. Te mynta la 15 tylli ki snem ka la bat kane ka MDA 1, mynta sa ka MDA 2, te kan mih sa ka MDA 3 lashai te ngim tip shuh. Ngi te hangne ha ri bad ha ri lajong ngi la long kiba shong syier. Khamtam eh ïa kane ka ri ki dei ban pynduh syndon ïa kane ka jingkhih wing kine, khamtam ki ri, ki khynnah samla jong ngi kin ym duh jingkyrmen, ka kam ei ei ruh ym ïoh. Kim ban siew, ki hap kylla katto, dei bylla mistri ruh la bun da u bar jylla, kim ïoh kam shuh ha ka ri lajong. Nga te ngim nym pynpaw hangne kino ki nongmihkhmat, hynrei kumba ki pyni khmat ïa ngi mynta na ka bynta, nga te nga ong pyrshah beit, ngam nym don kata ka jingtieng. Ngi sngew kumba ngi ïoh ïa uwei u rangbah khlur, Bah Ardent. Ngi kwah ba ka party jong i kan poi shakhmat. Ba mynshuwa ba i don ma i CEM hapoh District Council ruh, da dei ba i don sah ma i, la lah ban kyndang ïa ka them motor nyngkong. Hynrei tang ha ka jingïa, namar u ka long kumne, u briew uba trei kam ïa kaba bha, bun hi u shah shah kyndang shuki khari khari. Tang kata hi ngi khmih lynti na Bah Ardent, bad kawei ruh ba i lah ban long shisha uta u khun jong ka jaitbynriew. Ki nongmihkhmat nyngkong ngan shu batai ïa kata dei. Ki nongmihkhmat ki la dei ban peit shuwa ïa kane ka jingjia mynta, peit ka jingjyllei u drugs hangne ba mynshuwa ngim pat ju bna. Dei shisien wan kane ka jing, kane ka, kata ka development ma ki ong. Ka development kine ki jingsniew ruh ki wan lang. Te ban kren ha ka liang ruh sa pyrkhat sa kane ka jinglong peit mynta lei ka, da peit ka sorkar mynta long kam i peit shuh ki duk ki suk ruh. Kam i peit shuh. Ka la ïa ka jingïatrei ka la long beit tang para ba heh. Ha ka liang jong kane ka liang ka lain ban peit ka jing mynta ban kheiñ ha ka thied ka pet ruh. Tang da ka 500 tyngka ruh ym dap shuh. Ka mut ïa u ka state jong ngi ka don ha kaei. Ta ka la eh hate ban pyrkhat u paidbah hi u jynjar bha mynta. Ka pisa ka poi shaei ka leit shaei ka pisa baroh khoit. Lei ngi syrtok haduh kane ne ka jingeh ka la long na baroh sawdong te ka wan ka jingeh. Kam dei tang mynta u drugs, kam dei tang mynta kane ka lain ka ïoh ka kot ei ruh baroh khoit ka la kta lut. Wat ka jingpule puthi ruh mynta ka la kta lut. Ki khynnah ka bun ma ïa kane mynta kheiñ ïa kata ong. Ka da kheiñ na ka liang ngi paidbah kin ngi ïoh ka advancement ma, ngi ïoh ka advancement ha ki technology ki ngi ïoh. Tangba ba ngin ïoh ïa katu pat shuwa ban ngin tip bha shaphang katu pat ka la wan beit ka la long ba bam jakhluit ta. Ki khynnah mynta phi ki la long influence kumno. Ka long ba bam jakhluit beit direct. Mynta kine ki sorkar kim pyrkhat re, kim pyrkhat re ïa kaei kaban jia shane. Kaei kaban kan affect mo ïa kata kin da wanrah thymmai ïa ka technology thymmai, kin da wanrah thymmai, kim pyrkhat re ïa kata. Tang ba la wan ka company ka la ïoh ka company la biang la long. Mynta development phin peit ka surok, ka surok syngkien kam biang. Ka surok ka syngkien kam biang ban kheiñ pat ïa ka la long nong kumno ka social development kam don shuh. Hynrei economical development pat ka la long ka la pra ka la jlei kam ithuh ithaw shuh ka la long kam i long kumba long ki por mynshwa kin dang sngewthuh ta ka sorkar ka ai ka jingkheiñ kumta mynta ym sngewthuh shuh. Ym pei shuh kiei kiei ruh. Naduh ba dep ni covid lei ngam sngewthuh shuh ka jingkamai kajih ruh ka hiar kumno ka long kumno ym sngewthuh sngewthaw shuh. Ne ym shuh dang don da ka sngi. Mynta shisien jaiñ ka ïoh ka biang. Da dei shisien nyngkong ka ïoh ka biang. Hynrei mynta phim tip shuh. Ka la long haduh katta, ka la affect haduh katta. Na dong sha dong ka la don ka jingduna lut ha state jong ngi. Pyrkhat kata ka jingkhrong khajna ka la nang heh. Bad ka jingïoh jingkot jong ngi ka la nang rit. Ka la bun sa tang ka khajna lei mynta lei. Kawei nyngkong nyngkong te ki drugs. Peit sa kane ka jingrem ka mar ka mynta. Kata ruh ka dei kawei hi. Peit kane ka jinglong ka la kta lut kine ka jingim u paidbah baroh. Khamtam u duk suk hi. Sorkar katu ïa sorkar hi ba kin peit shuwa ïa kata hi. Ban peit shuwa ïa kata da ka la biang kata lei dei ka mut ka la nang ïaid kin ka jingim ka la nang beit nang beit hi kin. Ïa ba eh dei kata hi pat. Ïa ka sorkar ba mynta te ban shaniah ruh ym shu lah. Ka bun ka kynrum kynram. Ka bun kiba nga ïohsngew khana kine kita ïa ka bun ba ka kynrum kynram ba sngewthuh ïa ba ka long. Ka pyni beit kata ka jingtreikam dei kaba long beit pyrshah ïa u paidbah ta. Kam dei for the people. Ka dei against the people beit. Ka pynbiang beit shuwa tang ïa kitu ki bynta ba ka dei ka bynta ban treikam ïa lade ban ïoh nong shuwa ki briew jong la jong. Hynrei ban peit ïa ki paidbah tang ngam tharai re kam long kum ka sorkar ba mynshuwa eh. Ki don ki sorkar kiba la biang bha mynshuwa ruh ki khyllem noh. Te da wan kum kane sorkar mynta lei te ka long nong ñiakren shi ïa kaei kin. Ki bun ki jingduna suda. Ñiakren kano kano ruh. Ki bun ki jingduna suda. Kum ka ktien ma, kum kaba ki kren dei ka la long 100% beit ma. Kumba ki kren ka la long 100% to. Hynrei ha ka kam pat kam poi. At least to ban ong haduh 50% ruh kam kot. Mostly 40% ki pyndem, ki pyndem. Kitu ka la long ka game plan jong ki hin. Katu baroh khan. Next election ba ngan jop biang ngan ñion biang da katu hi. Ngan leh biang ka long ka game plan hi. Kata nga sngewthuh ïa ka jinglong briew ma. Nga sngewthuh ïa ka jinglong briew. Hynrei ban kheiñ pat. Ban phin ai ka kyntien. Ai ka kyntien ka shong ha kyntien jong phi kin phi la ai ka kyntien kaba sngewkhia kaba sngewkhia lah ban leh. Te leh beit kin. Balei ka shem jingeh phi, balei phi hap leh politics ha ka ba dei ka kam ba paidbah kin. Ka long noh kumta mi. Tom nyngkong eh nai jingkren te hap ai shuwa ïa ki khynnah samla mo. Ba ki bun ba ki la ngam ha ki drugs te na ka jingbym ïoh kam ïoh jam jong ki. Ka wan ka sa ka jingsniew ban ïalam ïa ki nei. Te tang katta hi na bynta ki la samla te sa kawei kylli kata kaei pat. Na mynta ka ngi ki long kmie te ngi ïohi ïa ka jingrem palat ka bam ka dih. Te ngim lah shuh mo ban pyndap namar ba ka jingïoh jong ngi kam ïahap shuh tang shi pawa ruh. Bad ka jingkiew kane ka bam ka dih te ngi kumta ka government ka leh aïu ka na mynta jong ngi kam ïarap te. Kam peit kam ïohi te ki seng bhalang ruh kim peit. Da ka kiew ka bam kano kano ruh ki thied beit kiba don ngi bym don pat ngi ham shah. Te bad kawei na mynta kane ka jinglem lait. Namar ka lip ka lait, namar kaba lait ngi hap siew kumjuh. Ka nang kham rem man ban ïa kaba ngi ju siew ruh. Sa kawei pat ngi kwah mo ba ngin buh ha khmat u Bah Ardent un ïarap ïa ngi. Ba un ïarap ïa ngi ïa kine ki jingeh ba un weng kan mo khyndiat katba u lah ai ban pynïakren kyrpad u Bah Ardent hi. Ka Bah Ardent hi ngi shaniah ba un lait ïa kine. Jingïohi jong nga jong ka sorkar te kam peit ei ei ka jong ngi ka shu pynhuri hura man. Ngi leh kaei kaei ka shu pynmih sa ki aiñ ki kanun ngi ba bieit ngi nang shano. Ngi sa kut ha ka jingdum ba ngi. Ngim sngewthuh re mynta wat u khaw ration ruh mynta ki bym don kata ka BPL card kata ka Aadhaar number ngim ïoh khaw ki baduk basuk kim ïoh te kim don kata. Ba bi ba them te kim leh. Nongmihkhmat khamtam nga peit nga nang kren sa shaphang ka traffic. Ka traffic ka shu long ban shu kynnoh beit ba ki taxi kine kitai ruh ym dei hi. Ki paidbah ruh ym dei namar ka jingwan jong kali Assam na Sharung Pathar shapoh sor Shillong. Namar ba la shna ka ISBT, katba ki ISBT mynta kum kine ki tourist taxi ki rung katba man. La ngi leit ngi sha Guwahati, la ngi rung kumto kine ki kali ba shu buh ki kali kamai. Ngim lah ban leit shapoh station, ngin hap rung shapoh ISBT. Katba ki bus nga peit kine ki bus kine ki tempo kine kitai ki rung katba man sha Shillong. Kumta nga kyntu khamtam ïa sorkar ba kan sngewbha da lei ba long ba la da kumno kumno ïa ka ISBT ban utilize ka rukom ba dei. Hang ba ki kali Assam ki da ki wan kin kut hangto ym dei ban leit shane shatai. Khang ba sha Shillong ruh kan kut. Nga peit mynta kine ki sngi ba don mo ka don kane ka, na ki liang surok ba mih hapoh social media. Kine ki pothole ruh ba don ki briew kiba la mynsaw ruh to. Te ïa lang kata ruh ka liang surok ruh dei hi ban shna mut mut kham kloi. Ym dei ban ap duh haduh ruh ta ka puja mon ngi shu peit mynta ban snem ha por puja. Te na ka liang jong ngi hapoh hangne hapoh constituency jong Laban kam da jot ïa kata mo ka MLA jong ngi u trei mo. Dang ba ka ym da kyrpad beit kiwei ki constituency jong ka Meghalaya. Khamtam ha Ri Khasi Jaiñtia da long shaba palat phi. At least nga kyntu, at least ban kham kloi noh ba kine ki pothole kiba don ha ka surok kin kham kloi pyndap ïa ki khnang ki briew kin lait na ka jingmynsaw. Ka jingjlei jong drugs te kum ngi ha shnong ruh man ka por ïa trei te ba tyngeh hi lyngkhat bad ka police department. Mynta hangne ruh ki da ki don ka jingïakren bad ki seng kynthei nangta ki KSU ngi ïa trei katba lah bad ki ba ngi ïa ïoh hi ban kem katto katne nangtai. Kane ruh ka long ka jingtrei ym dei tang ban trei naduh ka sorkar, trei ryngkat bad ka jingtrei naduh ka shnong. Ki pulit bad ki seng bhalang kan kham lah ban teh lakam ïa u drugs ba la jlei khamtam hapoh Meghalaya ka jong ngi. Ka jingkiew ki marbam mardi te ngam lah ong namar balei kane ka issue la long kumta mo. Ong ba ka jingwan jong kata ka lynti rel re. Namar ka seng bhalang katba kim pat wan pat ïoh ïa kata kaba ong ka ILP. Ym lah hi la na ban rah ïa kata ka rel namar kham teh lakam kum uwei ki shnong. Ka jingwan jong ki mynder la long shaba palat. Lada da wan ILP ruh kaba hi kan da don ta ki kyndon kumba ki kwah ki seng bhalang wat ki shnong ki thaw ki kwah ïa kata. Da don ta kyndon katba ki jingrung ki bynriew kan kham duna ki nongwei ba wan shapoh Ri Khasi Jaiñtia jong ngi. Kine hospital sorkar ta kan kren hi khyndiat namar ba man ba leit nga leit kumta ma shi ai ka da me kynduh ki paralok ba dum ka suk ma ngi ba don napoh ka office. Ngi tip ngi la ju leit sha nongkyndong kine kita ngi ki shem jingeh shibun sha mynta kata ka wat ka mar ba ki thied u trai ka dei ka substandard mar ka dong wan ïa sngew ei. Namar ka dei bha jong ka ri jong kane ka ri ka jong ngi. Da thied mynta ki thied ki tiar ba thied ki thied ba kham bha kiba long standard ym dei ki substandard ba wan thied second hand ne. Khnang ba ki briew ki paidbah ki dum sopar. Khamtam shane rong dong kyndong kim ban sha da ka 10 kilometer ki hap wan sha Shillong. Khamtam ha civil lymne ki ban don pisa ki hap leit test kum ki Woodland, ki NEIGRIHMS, kine kitai ba ki leit kin jynjar ki paidbah. Te da long ba lah ki ka sorkar khamtam i health minister ka kyntu thied ïa kita ki tiar kiba kham bha. Ba khnang ba ki nongkyndong khamtam sha nongkyndong kin long kiba suk. Ngi ha Shillong te ym lei lei ngi lah ban afford. Katba ki nongkyndong shane phi hap shim kali don kiba hap ïaid da kjat kaba 2 kilometer don sa ïoh nangto ka shong kam ïa ki kumba 3-4 kynta ban ïaid 2 kilometer khamtam ki briew ba shong shariat. Don ki briew ba napoh Ri Khasi Jaiñtia maximum ki ïoh kumba na mai bakla kumba 90 klur. Katba na Ri Garo pat shi naya ruh kam ïoh ka sorkar. Te nga kyntu at least balei pyllait ta Garo Hills. Kaba na ri napoh Ri Khasi Jaiñtia ki briew ki siew. Te ri ba siew sha nangta na Garo Hills nangta ngi industry ba don sha Byrnihat kan solve ïa ki problem. Ki ban wan shadien kane ka lait ka namdan. Pala dei ban peit tu ïa kane ka dam ban shna shawei. Mynta shna nangtu na ju kam nym lah ban long. Peit shawei shawei kumta ka Leska ruh la shu long duh kumta balei. Ki tiar ba don tu ki substandard tiar. Ym lah ban leh ïa tu. Haduh mynta katba ngi power generation ki don. Em, kumba kane ba mih ïa tu ba ka jingmih hapoh ki khubor ïa social media. Ba la ka da ka reallocation la don. Te ka da kaei ka daw ba pynslem ïa katu ngim lah ban tip. Ka don ïa u shalyndet. Te kaba bha hi la ba ka sorkar kan leh kham kloi ïa kane ka kam. Khnang ba ki nym safar ki briew hangto ba lah ban thaw ïa kata kaei ba ong ka shopping complex kum parking lot. Khnang ki briew ba wan napoh na west na south na kita napoh South West Khasi Hills napoh Nongstoiñ nangta kin suk ïa ka parking. La dei shisha phi ban ïatai kine ki mat. Wat dik ba don hapoh ka government hapoh ka ruling ruh la dei ban peit khnang khnang ïa ki mat kiba khnang ki briew ba nangne ki paidbah nangne kin ym suffer shuh. Ki kam treikam jong ka sorkar mynta ka biang hi tang ba ka dei ban kumta kan. Ka jingkwah jong ki opposition ki don ïa ar mo ki bym lah long, bym lah ban long, ki bym lah ban long dei ba ïasong lang all party meeting khnang ba kano kano ka kam kaba ki ïarai kan long kaba seisoh hadien habud.